Khublei baroh shisien pat pdiang sngewbha wei pai wei shagane ka channel jonga te hagane ka video ba mentara sngi nakwa banya phliu jingmut lang bat phi halor ka wei ka phang kren kata ka jingduwai kamut ayu haba ong ka jingduwai kadei ka jing pen iadei hap deng jong ki banget bat unong pen im ka jing ya slok bajar-jar badro ka atiar ka baklan bor tam halor gitu ki banget haka ha ka bayadei bat ka phang pamenta ka sni ngawan ra hapi ka wei ka jingiathuhkhana chapang ki arngot ki Khublei Paralok kan thei ki bayap mulia lang ha ka wei ka college ka wei ka kyrteng ka Mary bat ka wei pat ka Sarah ka Mary ka long ka briew ka batibrew Blei Maria kemen stem kam juklet ban ai ngu shwa yaw Blei nong bo nong thau nang ta kasas dang ya ka sngi jongka bat ai tilut ha ka jing pnia jung u men miet ru shwa bakan thia kam juklet ban duwai bat ban ai ngu ya u namar ulari la sumar ha ka yat ka yeng ka tre ka ta jongka baroh shisien kat ba ka paralok jongka pat ka Sarah kalong ka briew ka jngai no Blei bat ka pen sngewbha iadei ringkat bat karong perthei nasnong jongki saka jaka puli kalenti kalong ka bom shngan bat ka bakham paji kalong ru ka bakenja bat khlau ha ka babun kirius neu reu baman ki shong di kyat bat khalai bat ki leru ki kam kan sha balai phujat ha ka baki briew kim junut ban yat himarwei nakata ka jaka kumta kinia arngot Khublei Paralok ru man lagasngi kia let ya wan ringkat bat stem bat jan mir ru kumju lajar ringkat ha ka wei ka sngi ha ka college jong kinia ki arngot Khublei Paralok ladon ka wei ka function ka Mary namar ba ka kham kirki ban wan shiyeng kalay wer no ya ka Paralok jong ka Sarah bakin ya let no dang kham kloi namar ka hab man le yarap kam ya la ka kami namar ka kami jong ka kam dashat bha ka Sarah pan namar ba ka dang sngoten nat ban enjoy bat la ki Paralok kala ong ya ka Mary bakan up sash phang hinre kat nuru kam lechu bat ka ong up shi am ka Mary kala sngoling a bat bisa marwei ka perkhat ya la ka kami bat da ka jingdom kala ong ya ka Sarah balada kam let kam bansi banang yat no marwei henry ka Sarah pan kale kum bam patiaw i kumta ka Mary da ka jing sngo diaw mensim kala mi nang ta marwei henry hashwa bakan yat bat jam shakata ka lenti klaw kala duwai hala ka mensim ha Blei try kan rat ba unyada bat ri bat sumarya ka ha kata ka jingiai dan ti ba marwei na kata ka klaw bakin sha kalaya klem kyrteng din ringkat bat ka jingduwai hapdeng kata ka klaw kalayu i ya wei ubriu bam itu ubala pej shin ya ka nadu kli hadu kejat lakum ba unle henry shem wan sha jan jongka usupet ya ka tang na jngai ka Mary kala dap da ka jingtiang hadu kata henry kayat bet klem pen slem ringkat ka jingduwai hadu bakan da puyeng ka Sarah pan anda kala hon kale kemen le sngewbha bat kita ki Paralok kala sa marwei hangta namar ka jingbom bansi ka hab ban yat himarwei na kata kalenti haba kala poi hapdeng klaw kalayo iya wei ubriu ubala pet shin bahaya ka na dukli hadu kejat ka Sarah kala tiang hadu kata henry kamban si lakan pai hadien ru la jngai kumta kamban si ban yat la kayat bat kala yat kamsten anda kala poi shajan uta ubriu ulakan rup pat ulatan ya ka Sarah kala lenyar henry manu ken banyo sngo hapdeng kata kalenti klaw baken sha kalaksait ting henry kamla
Kumta kala lenyar liang bat kala kan mau Blei. Kala duai hala kamen sim ringkat pat kaksat banyo alaj. Hamar hangta lawan lap uwei uriu rang ba ubadeiru uparas nong jongka bat ula pelaj imyaka. Bat yau tau briew kila IT no hakakti ki pulit. Kasara kala poi shisien bat kala yathu yaki balaja baroh. Kameri ru kala yathu badon uwei ubriu ubala pet siar bahaya ka Henry syamla lei. Halor ka jingiathu jong kameri ki pulit kila tokit pnya bat kila keli nau ta ubriu babale haba kameri kayat marweiru syamla lei katba ya kasarapat uken rup kumta. Utau briew ula jubab bat ula ong bahaba kameri kayat nangta kam syam layat marwe Henry kayat ringkat bat uwei ubriu uba ikan rang ba bha bat dena kata kadau usupet klem danut ban lei yaka Henry haba kasara kayat nangta kayat tang marwe hi. Katu ngilapoi syaka bakut jong kane ka jingiathuhkhana bat ngat harai bon na phi pilas ngotu te ngat harai ngam don kamsyu mandang pensai te sa shisien pat ngai Khublei phi wei pai wei ki balas ngap pat sha skor ya kane ka jingiathuhkhana balingkot jonga Khublei un kyrkhu phi